Ok, to nyngkong kumno ban edit ban pynkylla ki kali sha ki robot. Leit sha u Google. Leit sha Google, sa search beit PicsArt. Picverse AI. Te click utu kaba nyngkong duh tu sha jrong. Kine ba shapoh te kim long ra. Click beit tu ba nyngkong ba thoh Picverse ba ha nyngkong duh. Click nangtu. Te nangne sa ap shuwa. Te lada phim pat dep sign in, sign in shuwa. Log in beit na Google Play ne na ei na ei ruh ma. Kaba suk log in beit na Google kein. Na Gmail beit kein kham suk. Te nangtu nga la dep log in, donkam sign in shuh re, shu log in beit. Te hangne peit ka la mih kumtu. Ïohi tu ba thoh describe the content you want to create. Te nangtu la mih kumtu symbol gallery tu. Te nangtu kein ngan click. Da click nangtu kan ïalam beit direct sha gallery. Te na gallery sa choose kein ki bike, ki kali, ki car, ki sumo katba phi kwah. Te hangne ngan shim kane ka bus. Ki scooty, ki bike ruh ki long. Te hangne nga sa type nangtu ha prompt, thoh prompt nangtu kein. Ngan thoh transform into a transformers or into a robot. Transform into a robot. Te sa ai to create. Ïohi to create. Ai create. Une u dei Picverse mo, ïohi ap tu ba shajrong. Te ap shuwa tu shiphang kan sa generate hi la jong. Te peit tu ka la ïaid, your video is generating, ka la kylla. Te peit katu ba nyngkong, ym dei katu ba ar. Peit ngan peit mo ka kylla kumno. Peit. Kumtu peit ka la kylla em, ka long kumtu. Peit. Te nangtu phi da ai watermark. Ai un watermark kein. Ai watermark ruh ym lei lei re, da kam long re screen record. Ïohi em tu download. Ai nangtu na download. Lada ym long re ban download, sa shu screen record. Te ka video tang kumne, sa like, sa subscribe. Ngan sa hikai biang ïa kiwei kiwei pat ki style edit ki ban sa pynmih hadien. Tang bun ki style edit ngan sa pynmih. Tang kumta, khublei shibun.